Ngaingo yo blay ya ka bang yo pat ban ya sam bat pi ya ka ktin ga jong blay ni ka por ha ka ni ka clip mat nga kwa ban ya pet khndiat chapang ga jing im ga jong job u job u de u shakri u jong try u ba shifting burom yo blay ngi yo i bo job u de u briu ba dap ba byang u ba ruspa u ba don ba em ha ki tu ki por ki ba menshwa henre u job ha ba la du no ya gi jing don gi jing em gi jong u kren ya ki kentin ki ba sngo tanat ban yo sngo la da pi pule na gi kitab ku jong job hi kala no ba neng kong ka ba ar phoi job u kum ni bat ula ong lengkut ngalami na ka kpok ka kemi jonga bat lengkut ngan pai pat shata utrai ula ai bat utrai ula shimno long bala kerku ya ka kerteng utrai kane ka ke gentin ka ba job ukren ha ba ula du e ke jing don ke jing em ke jo POE na ka tu ka kitab ke jong job hang to u job u de briu bo ruspa u de briu bo don ba em ngoi pi hen ha ba ula du no e ke jing don ke jing em jo shem long briu bo khnyum hen de ai ngo pan ban yo blay ubleu ba ai ba ubleu ba shim no ong lengkut ngami na ka kpo ka kami jonga lengkut nya lek pai pat shata ong job haduk kata u job u shifting burom yo blay wala do don gaspa ka po henre u job u long u ba shifting burom yo blay u long u job u de u shakri u ba ai ngo yo blay de na mar kata ha ka jing im ga jonga ba ga jong pi ngi don kam ban long ku mu job ladang ngi don gaspa ka po ka jing im ga jonga ba pi wat ju sarong namar gaspa ka po ka jonga ba jong pi Shisin kasi kan du no lada pidon makana kaspa kapong ong ipi haba pilayap kumau job ong lengkut ngawan na kapok ka kami jong ha ban lengkut nyalek pai pat syata ka jing im ka jong abu jong pir kolong hakata ka dortik lengkut nyawan na kapok ka kami jong ai ban lengkut nyi hapat ban lek pai syata lada nyi don makana kaspa kapong ong ipi nginam la ban ra wat tang si tengka Dai namar kata ka jing im ka jong ab jong pi kam mentoy ban ya sngo sarong bar kata ka spa ka po ko bangi don kam mentoy ban ya le sngo bha bar kata ka spa ka po ko bangi don kam mentoy bangin ya khlo bar kata ka bangi don dai namar kata ha ka jing im ka jong ab ko pi ka don kam ya ngai pi ban don ya ka ni ka mensim sngo ret ko mau neu shakri jong try don ya ka ni ka mensim sngo ret bat ban ai ngo yo blay haba ulong shisha ubriu ubadan ba em ubriu ubamat hagi jingker ku gejong try haba uladu no penbanu aigo yo blay kambun sin hier ka jing em gejong ab jompi haba ngi du ai na ga ying ga sem gejong ab jompi ngi shat knyum yo try kata ka dei ka jinglong gejong i kibriu henre new shakri jong try ngi yo i ga jing shet ting burom gejong yo blay haba du i ga jing don gejing em ju ya ka spa ka po gejong penbanu aigo penban yo blay Wong utrai ba ai bar utrai ba shim hende ga jing im ga jang ab jong pi ka per bak labak khambun sin hingi khunyum yo blai balai trai ga jakom ne nga balai ablai ka long kum ne nga balai ka jakom ne ha ga ying ga jonga buntang dagi question mark ha ga jing im ga jang ab jong pi de namar kata ha ga jing im ga jang ab pi ka don kam yang ai pi ban shapting burom yo blai kadon kam yang ai pi ban aingo yo blai kadon kam yang ai pi ban sngo tho ba utrai ude ba kerku ba utrai ula ban shimno ha ga ga kapor de namar kata wat ju sarong bat kaspa ka pho ba nga bat pingi don namar utrai ba kerku yang ai pi ladang sngo sarong utrai ula ban shimno ya kata utrai ula ban keni no ya kata ka bangi don de namar kata shu aingo how try man la kapor ga jing im jopi sngo long ge ba shapting burom yo blai ku ba ne shakri jong try long ba shapting burom yo blai knang ba pin long ki shakri ge jong try ki ba utrai unyau yo pi ba pilong ki shakri ki ba bha ki shakri ki ba shapting burom ki shakri ki ba aingo how blai ki bom ju khnyum de namar kata wat sngo sarong bat kaspa la da pi sngo sarong bat kaspa ngo pi kan mau lada pihap ban lek teli pinam la ban rai ai lada pidon ka building ka bakat no pinam la ban rai ai ka spakat no pidon pinam la ban rai ai pihap ban lek hi teli lada pidai bodok baru sparo oi pi ka hendreu phot kala ap lupa de namar kata wat ju ngau sarong ha ga jing im jong ap jong pi hendrei yat ga jing ngau ret ko mau nu shakri jong trai uyat ga jing ngau ret uyat ga jing ngau ya ka e ka bau trai ule ha ga jing im ga jong ha ga jing im ga jong ap jong pi ru yat ga jing ngau ret yat ga jing shapting burom yo blai khnang ba ga jing im ga jong ap jong pi ka long ga jing im ka ba successful khnang ba ka long ga jing im ka ba yat bet how try de namar kata ha ga jing im ga jong ap jong pi ai bingin but ya ga jing long ba ya ga jing im jong ne shakri jong trai namar ngi ngau tho bau job ngau pi ha ka ba kut ada pi pule nak lenong ka bakut jong ka ni kitab ujob umat penban ye ki jingker ku
arsya ban ya ba udan ban shwa deina mar kata yat de gajing sore ha gajing em gajing am jobi knang bangin mat gajing gerku gajong try hande wat sngop sa rong ha gaspa bangin don hande shu aingu how try ladang don makana ladang nyim don ru aingu how try kata kadai ka ba kongsan ha gajing em gajong am jobi ngai skam pi osgo ya gane ka ktuen gajong blai ni ka por bang ngai skam ru ka long gajing gerku na ba da gajong pi blai yo ko burom amen